Khubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong MLA Jongka Seng Congress ubami ikmat na Maulai constituency uba proses di Saukume ula penpau ya kajing ngosi ka bajor halor ka jingkren jong General Secretary ka All India Congress Committee Urandip Singh Surjewala ubala kenno baki breu ki bala ra suloi ha ka wei ka kali rengkat bat ki lama yong ha surok jong kenong ba Shillong ka bala jia ha ka khat santarik ubnai nailar arajar arfuai ki dei ki lekno uba proses ula dawaru ba une General Secretary jong ka All India Congress Committee udai ban ai de kejing pensyai mardor kenang makanam kta satya ya kejing snow jong ki paj ba nong song snong hapo kani ka jilla bat khamtam ya gitu ki samla Shushu lo ongru bah ka jing shisha kumu wei ni ki nong ilam jong ka Seng Congress hapo kari India Hashwa ba un penpau ki kentin ki bakta mat yong ya ka jilla Meghalaya baro ko wei uladai ban yeslok bat ban wa jingtip shwana ki nong elam jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ki badai ru ki nong song snong jong ka ni ka jilla bat ki batib ha ya ka khia ka shon bat ya ki jingjia baro ki balajia ha ka to ka sngi Dito makabadi bat kato ka statement ba ay nakaliang jong libo all in nakaliang in charge jong ka All India Congress Committee naman nakaliang ju bat kum General Secretary de kumangitip de Randip Singh Surjewala de ka statement ke jong nakaliang jong aram nan miet ngalayo mentana limbaki lingba jing social media de ka baning kong ni siap kalong hang ni po juga pendapat hang ni mata Joga ni not is life, not is life ni la ai. Kalong ba ada headline kalong Surjewala call Shillong youth terrorist kani kani kawai ka bang call bang yo na kaliang ka jonga. Di hati dang tapat de nakidan pada ki banda kaliang jongki. Dan suwi bade ki share kalong banda kaliang jongki bade hi po social media hi. Ka banda kaliang jongki kalong ba ki hang ni la share pada nakaliang jongki ki balik badai bat kenika badai na liang Facebook na ni gila share kadang ban nakaliang jong kai gajing sko nakaliang jong Congress Party na Meghalaya dah ka jingkran jong ni nakaliang jong in charge jong ni na tidak poderi ha ba nakaliang jong ula brand ka long ki samla jong ni ba gede ka ki Taliban dito ha ka badai bat kan ni atle ling ba jong social media kawai na ba not is life but kawai lam share jong ni yang banda kada ya ka jingkran jong ni in charge ni dia nakaliang jong hi penpau ka nakaliang jong hi kalong ba ngina sokhia ba habang ni ya kan ka pus ka bala mi umto padahal jo pon ko men pensyai hi puli ngala puli ba ya kan ka statement ba ai nakaliang nun charge ni dengan ngasko nakaliang jong ki MLA jong Congress bat kumju nakaliang jong ka Seng hi para koi nakaliang jong hi kalong ba ngim so ya hap yang jingkan jong ni wi in charge ni po Delhi ha ka badai banong bantri pan brand mata ya ki samla jong kum ki Taliban de kata ka di baklah do kata di kai ka banga nakaliang jong ka par ka long yo ni ko in charge jong ni Randip Singh Surjewala manakaliang jong don kam ban ai ya ka rejoinder ha ka badai bat kan ni kaban nakaliang ju golong hap man ai ka clarification laban nakaliang ju golong Ukraine kumni kembala mi apa social media khanang ba nakaliang jong ki samla jong ka jela jongi ba khamtam me po Shillong khanang ba nakaliang jong ki golong ba kinum long hot kinum sko ha ba de ka statement ka ana liang ju mangingi tip hi ka ya ka jingja ba ja khalai te ka jingja ka long jingja ba sosi hado kata dekat sandung kum ipai ba jong jela hi ka long ni long consent ba hado kata nomor hado kan kasngi mentahi tongi sokmen mentai sing asngi nas dangwan dia jing suk ni sanya po jong ka mola jingi ka Shillong jingi ba ka jela hi las dangwan ba ngi dan jingmen hi ba ka jisuk ni san sien kan sawan no mentahi sai sien ba po jong ka jela ka jong ba hapeng jong kan ni padang kai ke jingkat pot nakaliang ka jong yo ni in charge jongi ni Randip Singh Surjewala banda kaliang jing hi kalong immediately dan kamban ai ya ka jing pensyai
But kasyong ha jing start u kumnum pensyai. Namar khna maganung kata kan khna ganung kata na kabenta ka jela jungi bagi youth jungi nang ni bat kumju na kaliang jong ka party ke jungi. Bisngo thu na kaliang ka Congress party hi ngilong kawin ka party ke belong responsible na batang ka jela hi barak kawai. Di dana kami kanu ka jing dia. La ka di hapo ka jela jungi hi ningkong ni syap ka wala jar khat dan la jar khat ba kami ki problem. Kani ka jingi belum mata de mengi kina maklia hi ki banikit ki banyaba ki ban penbej di de ki brio ki banabar de Facebook thu na de manga na de menu ru kanu ka statement ka mangi kiran pi ki brio na magisi mengi bagi de kirida habangi kiran ki hap ya penan kami ki tin ki babiang ba kanang beli bakan hot inu ru de ngasko kani tin hi ki ban baran manta ya ki samala jingi ku Taliban kata kalau hot ha di kanang ban nakaliang jo nang samla jingi kinum asya kenok omni at ha ju kapor nakaliang jiman ban white out ban clear ya kan daud de ka jingker pan nakaliang jo nga kalong wen chat jingi udan kamat pensyai at kum ju ba ju po de ban ai kan ka jing syai lingba jong la kum lami hapo not is life lami kum tu ban nakaliang ulak kren kalong bala brand ya ki youth shalong kum ki youth of Shillong as a Taliban dalam kaman pensyai kadang ba nakaliang jingin hun ba nakaliang jingin syai ba nakaliang jingin ru mata ba nakaliang jingin ru lakam no don kam hi long kan ban clear ya kanika khubor ka ban nakaliang ju la kren to hoy kum ba long mata hi ngim la ban deny the fact ba kanika ke baja khalai tarik kasan tarik atau kana khata bhai ka jela jingi kom tu ki baro ki layak lingba jong national television baro khaj ki layak kom tu andai mi sung thu bar preng jong ni nakaleng jong sarkar ka persyang nakaleng jong akum MLA jong bala konsi persyang ira ba snong ki persyang ki NGOs ki persyang ba ka message hin nakaleng jong ka long ba to kom tu ka raja bangi hot ar ngawir ya baro ki nong snong jong jelahi baro koi kalong tong ni trilang dam to sistem baro ka jing suk Padahal juga por komba bro siapa kan masih ke don kajing sung sai ke don parmi nanti ni smart kajing sung sai ke don kanang ba ngiyo ke ban pej ban ya ban kwi bat komju ban yarap nam ta ki pai ba ke don hanu ke banta jong ka jinan kan nakaliang jong party jongi dia kan mi thu hi kala la don hi ke jing kren ka wanang ni na po me khalia bagi la ha kan kajing tho shu ba immediately hi don kam ban aya ka clarification ban ai ka skin ka long hakabadi bagani ka benta denal ju don kam ban ai mar hi bat la da jar khat bala nakaliang ju ka long ba perkhat hanu rukom tiga second ko sapakshin ni sapek ngurukom bade TV so thu kom bala matahi namar ba kom ngam ne lami social media kom tu plus matami pe hapo ki print bade kam don ni tengi pe sa jing pensyai ju tu haban pensyai ka ni dan pensyai bade ni hab ban kan chuchu nakaliang ju ni ai ka benta na le jungi kanang ba aki pai ba kalong kinum pai ba jong jelah kinum sim ba Congress party kalong ya kibriu lajok ka ya kibriu lajong la menjada lagi kilek kikan goman le kiwi bede kalong ngi counter back tingim num la ban num la ka mai sekta kabran kam kan haban kan dengan don kam ya ka banda kalong jungi kalong ban hamas ngam de ka syong ni issue haka jing sisya kalong nakaliang jong nakaliang leader jongi ke betanong dia Port Delhi kam tam ke in charge of all India Congress Committee dia kan ko statement bom ki ai sim no matan doksa nom ta kam khlia kan lo statement ke ai me khlia ke don kam kanong ban kali shwa na po ki party office bares jongi ki damar ko congress ki don ki nong tre along jan bro ke India ti hang ni ke don la jong ko office biang ki nong tre ki don ka jisha nakaliang ju shobon kren yang me khlia don kaman kali shwa laki party workers jengi lani menta kitagi lani ki staff jengi bela pa office kanong kumdo ka shillong balai ka long kumda balai ka dia de kumba ka pau hi ka no is i kumba nakaliang ju lani ju ka long umsim la patho balai ba dia kumni hado pelong ka long ba nakaliang ju samla jing kin mi sha sesurok at kumtu rengkat baga jing dom ka jing bitar ba kabala jah ka hakato kasni itu anak dia ju ka jing ka jang dia ju ka ibangi ibu kren ka jing kan ju ka long bro ka not is
Tapi kerja affair hang ni dah kejar ku Ukraine kerja Ukraine ni ke bapa sabar. Mungkin ke betul nak dia jungi ngelam undang nak jungi ru kolong ke bah ya ke badai hab accept. Dia kan ni pada ke bom deh. Dan nak dia jungi kolong hab ban sik ya kalau corruption nak dia ju. Air agenda dia ngi sepet ke benda hadir kalau air agenda ngin pe kolong kumno mata. Kapag don kam himata kolong badon kam ban persai ban nak ju khomong kumta kanang ba mata ba. Bakan wengi ya kan ni ka kanu mata ka kerja berkhat nak dia sama aja.